Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Youth Council Mauthaupra Area Unit hadian ke jingbu teng jakatanat MEPDCL ban care fencing ye ki transformer hapo ka dong kathan Mauthaupra barok ka way ka ba ka seng na kapor syakapor kalet ban pensngau bat bu ru da ka kot jingtho hapo ka te ka office ha ka shitarik ukalaling kot arajar arpusan ka brei ka sngi rakhi yo snam thamai kalalet ban care daladihi yo transformer hapo ka snong pot jale ka jingtmu jong ka seng ban care yo te transformer kalong ban yada ye kimin sim brio kham tam e iki khnlong khlna na ka jingjak was ngosi kumju ru iki jingring jingdum ka seng hapo ka jingelam usamla Boniface Changpliang kala dawaru ya ka office MEPDCL ba ka dei ban care fencing dot ya baro ki transformer ki bampat care ki badon hapo ka than Mauthaupra baro ka way kaban kau masuk balai kublai ki perdekot jongka agensi pada reunit bala pelai porkna kan kasni kabari kasni sterik jong sunam arajar opsan hakaba ki siang ladi ban lit ka jong ka cin bam kanal bam subha rei nakamta katauba jongka dong kathan berjongka distrik hibar kawai hakaba ngi ba kaneka office jongka MEPDCL kabala isra bala ben yakini ki transformer ki bala don hakini ki tanjungi ki bak tempat care sainar la care da ka fencing ka bakam bit kambyang te kumta na kalyang jungi glasim ka negarai ban care hi kum ka senjam ka bankong na kamta banyada yaki mensimbriu bat kumju ru iki jingri jingdup namar kumangi tangban kum pan kemau ka bala jia hakini ki tanjungi kum halal jasnai ba iwai mesimbru bla khatno na kadau ba ka MEPDCL klam simkia ban care ane ban fencing yakin transformer bat kabar kum kaseng kabala dawa nadu usnam arajar kapra ter haduk menta nimpat syong klikti nimpat syong taj gidang yai dawa ya ka MEPDCL bakadai ban maramotno bat kadiban aino ki jingker ki bakam tikna na kamta ban light na ki jing mensau kadu kalong ba kaseng kabu sakas office MEPDCL ba lada kam simkhia nangne chakmat kaseng kancim dakui senjam ki bakam teng ang kita kudu sibun they have a report nga tempau da kusuk men yati kum kasik samlang jaga berpila, jaga berpendap, jaga nega fencing juga nega mesin light. Jaga menikung kalong bu ayam kublai api, berpinang lah ru banang keren kambah kamtam ke kabadai berka upis juga nega mesin light kebakan page lembaga kawai kesenong nomor ngiui ngidap dak ke susi kebakrau page kini kebala dep nomor kile lumur ngala banong nomor kim semlah prepare post ki bala jot ki bala pay bad kini mesin ru kadon ki jima ka bakrau ki kanung kena hari kim semlah la ka ban per na kali jongi ki senong la persang ya ka ban lai ki kendu rei nganget kadai lang baga jing kensting ga joki kanung poi se ru ka ka bang lai ki ka ban kendu ki ban kren renge je ka nega por gumta bakum ka samla la kan lai ki ka ban kendu kan sa yo ya ka ban wan ra pat ka ka pansing ka bakam scam kalong deka develop la deka sainar la gerkom de deka por rumta tagi kentin kublai sibur